Ki khubor na ka shlem jong U Nongsaiñ Hima. Ka jingbym pat lah jong ka sorkar jylla ban pynbeit ïa u pud u sam mynta da ki phew snem ka la pynlong shisha ïa ki shnong kiba don ha ki jaka khappud ba kynmaw bad ïakynduh ïa ka jingeh. Ki nongïalam shnong jong ki shnong kiba don ha ka thaiñ Langpih ha kawei na ki jaka kaba don hapdeng ka jingïakajia pud haduh mynta hapdeng ka Assam bad Meghalaya ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka Meghalaya ba wat lada da ki phew snem mynta kam shym la lah ban pynbeit ïa u pud u sam, hynrei ki la ïaleh hi ban phai khmat ha kaba ïadei ban pynïoh ïa ki kam pynroi. Hynrei na ka liang jong ki nongïalam shnong ki la pynpaw pat ïa ki jingsngewsih ba wat la kum ki shnong ki thaw ki don ka jingthrang ban pyntrei hok ïa ka skim ki ban long ka jingmyntoi ïa ki nongshong shnong, hynrei namar ka jingdon hapdeng ka kynrum kynram hapoh u pud u sam ka la pynlong ïa ki ba kynmaw ïa ki jingeh ban pynïaid beit ban pyntrei ïa ka skim ha ki shnong ki thaw. Nga dei kum u rangbah shnong jong ka shnong Umwali, nga la long kumba 3 snem nga la bat kum u rangbah shnong. Te ha ka por ba nga la bat kum u rangbah shnong, te kaba ïatyngkhuh ryngkat bad kane ka bor sorkar, na liang ka bor sorkar Assam te hapoh shnong Nongchi te ki jong ngi ka mut ki la beh bun ki ïong ïatyngkhuh, ki ïong eh. La na ka liang ba ka sorkar Meghalaya ka ai ki ïong ïarap na kynja kum ki skim. Te na ka liang ka shnong jong ngi te ngi la ïoh hi katto katne kumba la kynmaw ba nang ngi la ïoh ïa kine ki skim te ka sorkar Assam ruh ka leh ban pyndik kumba la ju jia kum hi por mynshuwa. Kynmaw ka snem ba la 2019 te ngan ba la wan ki pulit Assam wan pyndik ban leh ban khang. Te ka la long hi leh kumto. Te sa ha kine ki sngi ruh ka dang don hi sa kawei ka jingshah pyndik biang ha kine ki bor pulit Assam. Ha kine ki khyndiat sngi ki la dep. Kata ka long ba shaphang ngi trei ïa kine ki skim spah sngi. Te kine ki la wan ki pulit Assam ba ki la pyndik kumto. Te mynta ngi la shu sah pyndik long kaba lah sorkar Meghalaya ka dei ban ïaleh ban pynbeit noh kloi kloi ïa u pud u sam namar ba khnang ba kine jingeh kin duh noh ba ki paidbah ruh kin sngewskhem namar ba lada ka long kumne shi kumne ngi ki paidbah ngi mad hi ki ïong jynjar na ka por sha ka por. Teng teng ngi jaw mat, teng teng ngi pyrkhat ngi sngew ngi long nongwei, wat ki nong India ruh ngim dei. Hynrei nga na ka liang jong nga kum u rangbah shnong nga kyrpad jur ïa ka sorkar da long kaba lah ban ka dei ban shim khia katta katta namar ba lada ngi sah kumne te ka jinglong khonswet ïa ngi kiba shong ha kine ki dong ki thaiñ kiba long khap border arliang ki sorkar. Te da long kaba lah u nga kyrpad jur ïa ka sorkar ba ka dei ban shim khia. Sngewbha ai khublei ïa ka sorkar Meghalaya. Hooid sa ka wat la ka don hapdeng ka jingtlot hynrei ka la pyrshang hi katba lah ban ai ki skim. Kum kine ki skim, kum ki paikhana ngi la ïa ïoh hi, kum ki job card ngi la ïa ïoh hi, kum ki ration card ruh ka la lah hi ban ai kito ter ter. Te na ka liang Meghalaya ruh ka la leh ïa kaba bha hi na bynta jong ngi ki paidbah ngi la ïoh bynta. Hynrei tang kawei ba ngi sngewsih dei tang kumta ba ngi da ïoh ïa ki skim kiba pynpaw pyrthei kum kine ki spah sngi ki mut ka sorkar Assam ka leh ban pyndik te. Hooid, ngan ba nga la ong ba ngi don hi ka jingsngewkmen ba ka sorkar ka la leh bha, hynrei tang kawei ka duna ba ka shim khia re ban pynbeit noh pud u sam tang kumta.